Kajing sapriang kubor ham saya hakini ki kendiat sngi bahkan don kajing duna supply gas hakajela nakaliang menteri jang kesorkar jela badai kmi ika food civil supply ba methodist dekhar haka khar ar tarik uleber ula pentip lengba kilat pathai kubor haka ba ulaong ba nakaliang kesorkar kila dat ban syong jingalang jang barok kibor peniat distrik hakajela lembat ki company baju supply ki gas hapo kajela ban pet benia halor kani kamat Ulaong bakipan ba kajela kimdei ban ki kuslai bat kore jingmut halor kateka kubor bat kimdei ban buk kulmar yaki silinder gas ulaong namar bahadu menta kesorkar jela ka pentikna baki stok kibiang ha kajela Tementang kasi nakaliang jong ketika Department Food and Civil Supply lengkap berarti officer na po IOCL ni don ka review meeting nam tabang ini pet ya ka jing don kam ya kaniki gas cylinder dan ya kaniki LPG mara kaniki singi menen mensi ka don ka jing pensungaw haki katuk ani ki benta ba ki katuk ani ki benta ba ong bakal ada ka duna ka supply ki don ki pajba kelas dang ban korek ba don ki pajba kelas dang ban ki puslai jadi minggu lalu ya kami ke meeting mening ada review bahan dong sedang dekat bagi district bagi DC ki district repair dekat bagi nakal yang jongkini company ke supply ke gas cylinder jongka IOCL kani ke BPCL bat kani ke HPCL ro ke ba ni kwa ban pun sungau si pajba ba kimdei ban tiang bat kimdei ban korek ban yabuk plumar ya ki cylinder haduk kan mentah nak kalian jong ka government ka penting kenapa ki ka stok ka biang haduk kat ki ni kisi te kim de ban kuslai kim de ban ke korek bat nak kalian nak kapor ngila ambu ki committee prepare kadon ko ka state level state monitoring committee ba head chief secretary kadon ba seki district committee ba head lengba ki district commissioner apa ki district repair ban pet ya ka jing biang ya ka jing supply jong ki LPG ba jong ki gas cylinder ting ke pat ki pajba lengba jong phi ki media house tin pon poile me ni kubot ba kim dei ban ting kim dei ban ka ban smith bat kim dei ban shu ya buk plumar nomor bala da phila buk plumar pade hangta kan sa nang lesai jakabakan biang kan sa mi pate ki ki chung duna pada leng bajong pingi kwa ruban kerpat ya ki agency prepare ba supply ya ki cylinder ba pimdei ban stang lese ban buri ya ki cylinder lane pipin peduna ke supply ya ki ki pajba ba pin supply hok kumba ka de ban lo terdekat jebale itu ka senjam yang ka tenak sokar lalu ni ya kini ki ba le se ki bong ba ki pengi on ki hoarding ki ba hoarding lane ki ba stock no ya ki cylinder lane ki supply show but kisang mele se ban penkiu le se kita man penkiu ki dor ki ni kita ro tena kali jong ka tena jong ka sarkar lengba jong ki district administration ngila dapat ha ya ki ba kin pet ya ki ne ba kanum jia kom ta pala don kita ki ba jia kom kita ki strict action ngin sa sim na kali jong ki district administration terkait ba na yang masakan kan ini ki pai bala si ibadat boleh bi ayu sendo ban tho kundo bon complain ka complaint ba phide ban na kali jong ki pai ba hapo ki district repair kiri ban chapo ki SDO lani chapo ki office jong ki district supply kum ka level jong ka level ba ki pen ken kita ki pen ken ya ki pen kudor ka don la ka jong ka jing pen chitam kita ki ba bu stock sibu na ni pom supply kita ka don la ka jong ka yu kin public kat kum ki lukom ka ba ki pen ken te ki ha ma ko ka level ba ki pen chitam ki ka district administration kan sapet ya ka kum ka level ni tu ya kedor kamur pat dari LPG montan bun kejing ya kadar kamur kumbai la batai ba bla mene badi we president jong ka dealer association in sabatai ba bla berina Haswa kan yung tarik kadai kendai spa sau pusat dia laki menurut hutungka tekala long bay siajar sandungka kumbuka long mentah di kabaar pat kolong ngimdei banya long banya ngekhan di social media ro mrei de banwa di jinsia mar kumbuka long mentah nakaliang ke district administration na po DC office but na supply department kishim ka stock ka jong ki distributor man gasni katno di Q1 ro ban check ke balong surprise ban cross kat kum go langa nga ong ngadon stock mata sans pa teli na I must step
kila panwan hono por ki syak po go down jua kadon san spa lo kam don san spa she gi ja gini si spa kini bangi dang deliver mentah ngi pen i kumta ti yak ba mentah ka sngi ki wei ngam la pan ba khle re ka le jong ka agency ngala banong ba ngi ko opening stock ngi mana mastam kolong san spa nyo phoa 14.2 kan 19 kg ngi don arpun reu ki 10 kilo ngi don 10 tuli but art kalipat mentah kadang don henti ban one spot go down ti barok disputan mentah kemudian kam ban ki kuslai la ni ki long bam gas ru ba mpoi gas nrei ka e ka ba pen ki khore gi breu kolong ba ki mi haki social media artan khamtam habai dei bat ki commercial cylinders marba katu kalong barok kwiri india ba la ong ban ai tang ki hospital bat iki jaka pule puthi nrei hadian bela ya keren la ya thirpha khamtam yingi haka jela ka chungi khamtam ki thain sora ki dau ki ek babun ki homestay wat hang ne po soru ki dukan ki barit baria ki ba play restaurant ki yong kamlong kan ta ya jak po jungki te du ju den thau go phi thau gi te ba i barit de kanom salnsa tel aibet menta ba ka 19 kg kan poi be ja shlong non kamot khuslai ka ei ka ba ki kham khe khore ki breu kulong boros kata long ko bukan kalong arphois ni di nadu paja kan ni kathma kum ne mot sarkar pedang ni kala isu kan order ba mde shu arphois ni ka debit arphans ni naga sngi ba phio pedang ga cylinder jo phi hadian arphans ni khila ban buk ba lar phi buk makana phinum la rei phi khajing long breu long dia khi khore ten ya yo do nakata kada nakani ka jinglong panik jongki ka jam ka cyber borok koi kamya shu mar borok koi India haju te yen yom dia nakata ada ka booking menta la don kiwai pat kilat kum ka IVRS ngilan ai kan ka miss call ru ti katang sula biang kan ka ayu ka server kala duna kan ka jinglong khi khore gibre một cái system kan ya nrei ban ong ban do gas kinum do kata koi Mahadum tak stop orang poho. hadu menta ka biang